I khyllung kynthei ba la ïoh tam ha ka 22 tarik Jylliew 2023 na kawei ka jaka ba don harud ka surok ba Shillong Jowai, kaba la tip kum ka krem shoh noh Mukhla marjan ka Ummulong CHC, i la khlad noh hynne ka step phyrngap ha ka por 4 shiteng ha MCH Hospital Panaliar Jowai, katba i dang don hapoh ka jingsumar jong ki doktor. Hadien ba i la khlad, na ka liang ki pulit ki la wan ban pyndep ïa ka kamram katkum ki kyndon aiñ bad rah ïa ka met jong i sha Civil Hospital Ialong na ka bynta ban pyndep ïa ka postmortem. Kumta halor ka jingkhlad noh ine i khyllung, na ka liang ka office jong u District Child Protection Officer, DCPO, District Child Protection Unit, West Jaintia Hills District, u la kyntu ïa kino kino ki briew lane kiba ha ïing ha sem kiba don jingtip ne don jingdei bad ine i khyllung ba kin wan shimti ïa ka met ba sah jong i na kamra buh met ïap ka Jowai Civil Hospital Ialong hapoh 7 sngi. U Dr. Dipankar Das, u DM Cardiology, MD Medicine na ka Swagat Hospital Guwahati, un don ha nongbah Shillong ha ka 24 tarik u Jylliew 2023 naduh ka por 11 baje mynstep ha Woodland Hospital. Un don ruh ha ka sngi Saitjaiñ kaba saw man la u bnai. Kino kino kiba don jingpang klong snam ki lah ban wan ïasyllok ïa u. Call ha u number 9089097907.